Ka United Democratic Party Ribhoi District Lingba ka Youth Wing kan pelong ka awareness program banyalap persya yu drok ha ka shpauterik unai wing hamadan NSCA paham sim ha ka bagi nongkren ni kitanat bapher kinsawan ban pensyai pa alor kani kapang. Shushu ha ka te ka sengi kan dondu ka jingile akai football hapdeng ki MLA MDC jong ka UDP persya ka senjuk kirang ba shnong nongpo area ha ka babaro ki MLA MDC jong ka UDP kinwan bane shimenta ha ka te ka jingile akai ball. Kena kejemit nak kalian jungi ka sing UDP Ribhoi District Youth Wing nyuan ni po ka social media ni po media ban ai jingtip ne ban khot ban we ari pai ba nok sung sung jong dong Ribhoi borok koi mengidon ya kena koi ke program bai mud ban pelong ka spotrik jong new benai kata la sisngi yang si Friday ke program bai mud ban pelong bade ka awareness program banyi persya ya ke jing kerni le ne ke jing di drop support ka dong ka time Ribhoi jungi borok koi bat kumju ro aju kene kesini kandon ka friendly match football kemana kalian ke parti UDP Youth Wing ba collaborate lang bat ka state Youth Wing gijungi ba kinwan manele kai hak te kesini persya ya ka senjuk kirang ba snong jong ka nopo area jungi hangne bat kene ka football ka ban ngimut ban pelong kede ka wei ke jing tumu ban ngimut ban yalap bat kam kentiu ikun samla jong dong ka thain jungi ban ka jing tumu jong ne kam dei tang po Ribhoi nak kalian ke state Youth Wing jungi pelong yang ada football haman lagi district bat ngi pelong ro selong man kapor linta ka daw ngiwan hang po Ribhoi menta nak kalian jungi nong yalam jungi ba khmat do ban pelong yang ada football tournament daki MLA jungi ki baju yang ador bar thawan menta pat kiwan hang ne nong po ban pi ki sap jungi ban le football bat hang ju kopor isawon pentip hang ne pi ki kun samla baro bahak tai ke si wen dei klore le kai football ku badon lang bat ngi de wek MLA i sar Eugene Lundo nuan manile football hak ne kasni ting so ban khot ban wer ya phi ki pai ba nong song snong jong dong ka thain jong Ribhoi jungi bat kham tam gi nong po area ban wan hak te kasni ban sakhi ban pe ya kasap jungi MLA jungi ngadu president jong Youth Wing jungi sar kermen selaku minister ban le kai football MLA ki ba larang ba inwan balik kai football ba umde tangkat tawat lokal MLA jungi nong po iba meral ro indon hak te kasni ban le kai football lang te wan ban sakhi ban bagade jing football ko mau mene kade jing le persya rangkat bat kir senjuk kirang ba snong jong nong po area te pinsi i ka sap jong kirang ba snong le se piso pla de si ba bele Ribhoi jungi kale kade ka parti UDP kale bar ka don ke jing kli ya kade ka juk ko ba kenrai jong jing snew bat ka jung kenrai jong ne udrox hang ne ka juk ko ba mentah te khot ni wer pi sa si sin ya baro kilong kumi kilong pa ki rong ba jong dong ka thai ni baro ko wei ban ni sim mentah bat banyadon bentalang khamtam hakati singi bakadon ka awareness program banyibut ban pelong ikun samla jungi hangne bingin ai ga jingi kai ki ba ka e ga jing snew bat e ga ba ni wanra ban pen snew ki ma salang lomba jong ne drugs ngadu ko por chi beje janmet blessbot